kalong shisha kanuksa bagasin jam kababha naga bynta banira batpan kershan ni Senglongkmie ban sangkam sangjam lade hakum kane kajuk kerdo kam kerdo jam kaba menta hakaba hanin kasngi MDC ko omsning constituency kong Magdalene Senglongkmie maulong ila lej ban pli pai ba no e dukan jong ka Senglongkmie Patarim omsning ya kane ka jingte jong kane ka dukan lapan mang naka MDC scheme naga liang MDC loong baga jingtmu ban ai ki Senglongkmie daka ne ka dukan kalong kumsi bynta ban pli ki lat kilenti ban pelong kam pelong jam ki Senglongkmie bakindang la ban yo man sem shushu haka ban yang halaki jong ki kijat hakum kane ka kerdo kam kerdo jam ka pamenta bar kumjuru bakin la bandang shakri khamha ya ka imlang salang haka snong ka thau hi barok away ilo ongru bakum kanong mikmat jong ka thain innam shong klikti banwat bat ban penyo ikilar kilenti jingirap haka pai de ban Pynbhah ka imlang salang haka constituency hi barok away nakaliang ki khot jong ka ne ka Senglongkmie lengbai kong Margaret Kharbuki ibalongkom i president jong ka seng ila ai ka jing khublei ba ka jing kurku kerdo i MDC naga banta ka ne ka jingirap ka jong i ka balongkom ka jing pen plelat pen plelenti naga banta ki Longkmie jong ka snong ha barok giliang hakane singi la sakhi bat sanran langru da ki riu rangba ki bakan thobi ba dipul ren tathiang iba lansius imli bat harangkar ka jinge don lang katuk ane ki Longkmie Kasnong umsing Patarim kalau ngobrol bok lu kata nomor bah haki kendiat por haki kendiat benai mo apa dengan jing lo MDC jong i kong Magdalene es maulong ilala banu senyang ya kat ne ka dukan mo apa kasnong ka thau jong umsing Patarim hagi senam ge munsua ngasko ban pau ro ba kadang ke jing dekok mo abang ngilai ba skim sa kinong mikhat jingi asimpor ki bungot lagi senam mangin yo mulai hakini ki senam pementang hi apa ke jing lam jong MLA jungi ba Jason es maulong bari kong Magdalene es maulong bari MDC tang gini gi asnam gi mentang la bun lagi skim ba kot chulu ki khat ar khat lek lingka ka bisa dengan song an ai ka jing sungu ka khrau ya ni ki agut sipara ki de kinong mikhat jong ka umsing konsensi Belatri sistem dari berba mit lah basngi kumna ban roy ya ka konsensi beroi berkamtam ya ka Senglong umsing Patarim ngamla khamda ai ngu yublei trai kenrat baladon ringkat lang badngi walangi dan hapeng gani ka khlam jingpang ga jingle ini ka khlam jingpang hendrei ulapli gi gani kalat hakani ka sngi habangi yo bandon lang ha ka Senglong Patarim tinga soban ai kublei ru iba dipul li bidon kat badngi ba lansius Longkmie dari ikong Tio, ikong Margaret, ikong Deng, bat ki Longkmie na Patarim, bat dia ke Senglong Patarim hi barok away. Kumju ke jing ai kublei kali rush ka Riboy News, kaba don ka lambat ni hakani ka por ban cover ya ka news kaba ya dei shibenta ben ka sngi. Ti kum shibenta na pedeng jong MDC scheme. Watla ka dei ru ka scheme ka berit. Ngakum kanong mikmat jong kani ka constituency ngalayo ban thai khmat kener lai ti kat kebor ke berit naladi ke bangala ban ailem khamtam shiki Senglongkmie jong Senglong Patarim hak baki yo habaki layo ban shna ki stol ni ki dukan hak ni ka Senglong tingi kermen scam ban ngi aru ka jing kurku kerdo ka jing ket bok keruyang yiki tu ginong shong dukan ban sayo shong hani kapor ikinang bahaga kamay ka kaji kinang bha ka yo ka pot ru te kumju ru ngi ai ka jingkit bok kerwang ru iginong shong Senglong khamtang ki Senglongkmie ba ngiru ngi nyatri hasenda ngi nyadon ringkat lang la ka dong hakanu ka ru ka khap la ka long hakanu nu ka klimat ngi nyadon ringkat lang la ilong ibarit ne ibahe tingi kerman ka jing yatri lang kan long ka bayat bet ya jenti bat ba ka Senglong ka thau ru kanang ye kio pernai Blishbo.